Ka kenro jong ka PA Sangma Stadium, Kabadan Hasor Tura, West Garo Hills District, kala klem no hadian bakamla banshan ha uslap ba wanter jor ha ka arpu artarig ujilio. Kani ka stadium, Kabadan ru hapdeng ka jingshna ban pin bha, bat pin itenat, la plekar ki yaka ha ubnay no pra jong usnam baladam, da umentri rangba ka jela kongrat ki Sangma. Kani ka jingtua kani ka kenro, kala pelang ya ka kendau bantuat sya ka surak bat ki yeng brio, ka belawan ra ka jingjulor ki ka tu kat ni ki kali. Kani ka stadium, day ka belas dang na du u hajar unrio, da uliet PA Sangma, bat pen kela kerteng ya ka ha usnam hajar khat kendai, ban pen sa nam ya u PA Sangma. Kani ka stadium, ka don ringkat ya ka madan football, athletic track, nalor ki artli ki indoor hall, ki badang ya chat ka jing pentray, swimming pool, badminton hall ka ba nrio court, a table tennis hall, squash court, cafeteria, office and administrative space. Kani ka stadium ka Shongdor ka jingtay hado shispa arpu inyaw klur tam, bat karong hado kandai hajar sanspa ngot ki brio.